Hani ka por siya bangin yung snow ya kaktin ka jong try. Tungin ilang hakmat ka jong try bu try. Un play ya ki khmat ka kan jaman sim. But ka jing sung thu ka jong i kan long. Bah bangin yung snow ya kaktin bangin siyam pang ya ka ken. Tungin ilang hani ka por ha ki jing duai. Atry ngiwan ha hani ka por ka ban ai ngo ya me atry. Bangingit ha hani ka por atry medon ya ka ban kren yang ilang makaktin ka jome. Bagani kaktin ka jome kan dalong ka jinger ku ken ya try. Yang i way pi way badon hakani ka jaka bat barok ki bapet ru atrai kada wan ra ye ka jingkala kada wan ra ye ka jing thau thmai ye ka jing penem ken atrai ba atrai kani ka tin kada pan kaladur yang i way pi way ru ken atrai haga karteng ka jong jisu ki dwai ba preru kini baro amen ba amen so jisin ngi priang sobha ye fi baro ki bedon hakani ka jaka bat pi ki bapet ban nginget utrai udan ye ka ban kurku yang i lamba ka tin ka jong Namar ngitip bagaktin ke jong u kawan ra ya ka jing pen khia ha ka ben sim kawan ra ya ka jing pen khia ha ka do bat ka thau thmai ya ka jing perkhat ka perdain ke jong i bat kham tam e ka ai bor yang i bangidang la ban mare ha ka ta ka thong ka bu try u bo ha ka jing im jong i way pi way ha ka ni ka sing kwa ban kren ka ta de na ka tin ke jong try na ka gospel ka jong yones klanong ka basan bangini pet ha ka ni ka singi sha phang ni u briu u ba don ya ka ta ka jing pang la lai pu prasnem Bagini pet bau niu brio om dang bau udon ye ka jingpang handai udon ye ka jingthang ka jingbu nuot bat kumta ter bat kham tam ba ujisu ong ba wat le pop shu yo kawan ka ba kham e ban ye ka e ba melak kendo ken bat uniu brio bagini pet hagani ka po bau niu brio udon hagani ka jaka ka tin ka jong trai ka ong ha ka gospel jong yones shabangan pule ya kan nga kwa ban pen kan mau Nadu ka lenong ka baar jong ka gospel Yohanes ka keren mek chapang ka Bu Jisu pen kala ya ka siya kawan. Ha ka lenong ka balay u ya keren unong hikai ne u parisi nganong ya fi u bakerteng u Nicodemus bat u keren ya uru ka baydai chapang ka ne ka chapang ka jing kapat ya u briu na ka bat pi pet ha ka lenong ka basaw pin shem ba u Jisu ya kendo ya ka ni ka briu. Kanong Samaria ka taru ka day ha ka ta ka pung ken. But hagal nong ka basan ro ngini pet hagal ni ka ski kani ka bentaro ka batay siya phang ka hi gan namar hang ni ka don kani ka ka ba ong ka tin ka jong try ka ong kum ni ka ong hagar khot ka baar te don ha Jerusalem ka pungsum hajan ka khodop langbrot ya ka bala khot hagar tin Hebrew Bethesda ka ba don santli ki baranda ka tin ka jong try ka batay siya phang ya ka ta ka pungsum hapo Bethesda bat kata ka Bethesda hagaktin Hebrew la fi pet ya ka jingmot jong ka ying jong ka jing sunai ka ba mot ya ni ka pungsum la ju khot ka pungsum jong ka jing sunai namar ka don ha ka ying jong ka jing sunai but ki brio ki don ha ka ni ka pungsum ka Bible ka ong ka don santli ki baranda ban ngalar ban ong ya fi ka long kum ka hospital ha ka to ka por ka jong Jisu namar ka ni ka jinget ki jong ki brio ha ka to ka por ba hang nil no bre ubathia hagani ka jaka kabala khot ka Bethesda la don ubathia hagata ka jaka u up khmi be ya u nong pen khia but u tau nong pen khia hagani ka jaka u dei tau angel ken bo ujuan ka tin ka jong trai ka ong hagata khot ka balsawan pule ka ong namaru angel haba day ula ju let here hagata ka pungsum but ula ju pen khi ya ka anda kumta jar ubale here nungkong hadin ka jingki jong kata ka uyo kia no na kanu ka jingpang ka ba ula judan hang ni ka tin ka jong trai ka ong ba hang ni udan uta unong pen kia ba utau de angel jong belai ba ne angel jong belai ujuan man pen ki ya kata ka but uno no uban nung kong do ka tin ka jong trai ka ong uban kentri ne uban rung ha kata ka uban nung kong do uta unyo kia but unyo ya ka jing pen kia but kata ka dei ka jingai jong kita ki brio ha ka to ka por but ki dei namar kata ba bon ba ki nong pang ki wan ban thia lupa ha ka ta ka jaka ngini pet ki nong pang ki ba kum no ki wan ha ka ta ka jaka ba kin thia pinda pet ha ka de khot ka ba lai ka ong hang ne ha ki ne la ju thia bon ba ki ba pang ki ba mat la ki ba ko ki ba pang yap siliang bat ki da up ya ka jingki jong ka ta ka hang ni ki batai ki ba bon ba ki ba pang hang tha
Hari kada batai kham tam ya kini ki lai tili ki jingpang ki ba ki briu ki ba judan ba kata jaka. Ka banung kong kada ke jingpang matla. Baang kada ke jingpang diko ne ki briu ki badan hang to jaka kim don kijat ne kamai bor ka kijat jongki ba kini yang bat ka balai hang ni ka batai chapang u ki briu ki ba thiap pang hang ta ki de ki ba yap shiliang ne hakini ki sngi man ta bon sin gi ong ki ba yo stroke. Kiba ka steng met ki jong ki kam tre kam bat kum kita ki brio ki thia pang hakata ka jaka bat ka bible ka ong bakini ki brio baro abaki thia hakata ka jaka da ka ne ka jing kmi lenti ba uni unong pen khia unwan bat haba wan uni unong pen khia ka ba pen ki ya ka anda kum ta jaru balali her nongkong ka ba mot uno balali her nongkong hakata ka marsen ki uta uniok khia kata ka dei Bakini ki nongpang ki ap kmi ya kaban le her. Kini ki brio ki ap balano bakini ok ban her. Hakata ka jing snei. Hare kinum la ban le ban her hakata ka jing snei. Hadu padon ka jing ki. Bat kata ka jing ki dei ban wando angel jong blai. Hang ne ka Bible ka kham sham la kran. Bahaba angel jong blai wan. Ba barok ki yo i ne kim yo i. Nganget kim yo i ya ki angel ki yo i tang ya ka Dei na mar kata haba ki yo i bakadon ke jingki aga kile hiar no budwod ngam tep kan ngot tharai kila hiar la bud sien namar ka gala ban ki tang la da hab i we sla ka gala ban ki la dadon ke jingbe tanggal ba kan ngot tharai kila hiar hande klam sham la yo khia hande ki ap ya ka ban yo khia bat ka tin ka jong trai ka ong hakata ka jing ap kini ki brio ya ka ban kini yo khia la don hang ta we brio hakata khot ka basan uni brio ubaladon ka jingpang ka jong la lai po prasnem. Bagani ke jingpang kamdai kaba tang si tayo artayo ngano fikum kibrio la dangi thia pang tang arsngir man hakani ka por ka babe kam mentale ani sola slam fi. Hare ngapet yo ni brio hadu lai po prasnem udon ni ke jingpang. Baka Bible ka batai habo ni brio udon ni ke jingpang la lai po prasnem. Ujisu ula yo i yo uni ba utia. Bat ka Bible ka ong bat ulatip ba ulong kumta laslam Uni unong pang u shu thia haba ujisu uwan. Bat ka ne ka jing thia ka jong ujisu utip balay ba utia kumne bat utip ru ba utia kumne laslam ngam tip ka jing pang ayu ka Bible ka khamsham la batai hanre ka Bible ka batai ba uni ubrio udei ubrio ba shu thia ngala ban shu mudur. Ne azum ngalaban ong yefi ba udon ni ka jingpang yap siliang lem da kumta balai la dau de ko ulala ban shong la dau de matlar ulala ban yeng hare na mar ba udai ba pang yap siliang umla ban lei kamat la jong umla ban pen ki bel namar balai upan scam jusho uni ubreu lamba ba ukran yang ani ka kentien ha ka de khot ka ba hiyo shabangan puli ka de khot ka ba reu ha de ka de khot ka ba hiyo beling ong fi uni ubreu la ban dan ni ka jingpang yap siliang namar ha ka de khot ka ba hiyo ong kumne utau ba pang ulaya tho ha u ko kan rat ngam non breu uban bu yanga ha kata ka pungsum haba la pen ki ya ka ka mot uni dala de umla banle ruam lam da don bayarap ya wong ko kan rat nga ngam la bangan le sakani ko namar ngam don menuru ban yarap yanga but dei na magata ngalaban ong yepi lamar la dei bud ko da kumno ula telun ula lait kumno ula lahi ban lait ubang matla ula lahi halu de tang berubah pang yap siliang umla ban lait dala de ya don hakani ka por pi bapet pi don hakani ka benta nget kam de ka jinja rungkat haba pi pet hakani ka por hana ngakwa ban ai jingkerman yo fidang kmi na kibrio harakan mau ujisu de ka jingarap ya pi ujisu de unong pen kia pi ka Bible hang ni ka batai bu jisu ya uni ubreu habo kran yang ne bale upoi kran yang ne ujisu ngi de pet hakada khot ka ban reu ujisu habo la yo i yo ne ba uthia ba ula tep bula long kum tala slam ula kli ya me kwa ban kia ula kli yu me kwa ban kia uda ai yang ne ke jingli yu me kwa ban kia bat pite habo utrai ubu ya ke jingli am ka ba peni ka ba mot ji si sha mela dai ban yo ya ke jing pen kia dai ma me hi ba khang ya ke jing pen kia nganong fi bon ba nangi nganong ye fi kibreu utrai ula da pen kia yangi hare dai mangi ba khang ya ke jing pen kia tang kata utrai ula da pen lai lot yangi dai mangi bangim kwa ban lai lot
ngim kwa ban lait nang ta la pi pe ha ka tas ban bari nga sampai biang hang ne uladam ne shakri jong blai u bakerteng walaija une walaija ka tin ka jong trai ka batai ba une walaija upet yap haba kata ka briu Jezebel ka berngem bat ka berten yu bat ka ong ban penyap no yu namar ka jing tieng yang ni ka briu ka tin ka jong trai ka ong na ka wis im nong bakat kendai ba walaija upet ba upet hadu kata om tang kata hadu ba poi ba unduai yang ni ka jing duai ha trai ba un ong to shimno ya ka jing im jonga nganong fik ngada sngolungo ya u Elijah u shakri jong blai hey bakidon kibalawan ban be ya u ban wad ya u haba wahab u pha ban wad ya u nganong yifi san phong mut ki wan ka tin ka jong trai ka ong ba ka ding ka wan ba kita borok ki yap nganong yifi u ne u shakri jong blai bo blai la panon kam rat ba yu u kloi ban yang marwai bat kita kinung itu lupa bal ngala panofi om tang bakata ban yele persyas non yo siem bat ya ka hima ka jong u borok away Hale uneu breu, haba kadon ka wei ka breu. Ka keren percaya u bat ka ong ba ngan penyap ya u. Kawan ke jing ting ya hau kata-kata bau pediap. Bau pediap bat uneu breu bau pediap upan no blay bat udah duai no blay banong a blay shim do ka jing em jong a. Hale blay kham sngap ya kata ka jing duai ka jong u. Kidon ki jing duai nganong fi bo blay ju sngap. Ka Bible ka ong chi Jacob pipan te pipan bam day. Nama uneu pan ni ka bam day. U blay la tip lupa ya ke ai ka bawa Elijah ula dai nama kata upenon kam ya urat ba hari Elijah sutho ya kata hak ni nganong fi teng nganong ya pi bon mangi ngingim sutho ya ke ai ka ba ublei ubo hangi teng ngi pet na kata ken but une u pet ne breu bakaktin ke jong blei ka ong habo pet kala poi u hak kata ka jaka namar blei tau angel jong blei ula ong u pet ado laisingi lenti bat kum ta ter kaktin ke jong trai ka hadin kata ba uthia yo e kata ka jingbam Bawangel jong try one eye but upet biang so sao pusi nang ta. Hari abu poi ha kata jaka. Nong ka bakat kendai dekat bakendai ka ong. Utrai ulawan. Ha u badu ong mele ayu hang ni ko Elijah. Pe hang ni ubu utrai ya ka jingkali yo Elijah. Mele ayu hang ni. Ka bamot Elijah jing sam dei bandan ha kata jaka. Hari Elijah upet. Upet badu blai ubu yo ka jingkali. Mele ayu hang ni. Pangano fi kani ke jingkali ru ujisu ubo ya kani ke jingkali yo ni bopang lai prasnam. Me kwa ban khia ne ka wei ke jingkali mele ayu hang ni. Me thia le ayu hadu mentala lai prasnam hang ni. Pangano fi la breu thia pang lai prasnam but kam ta muni breu ong hinda la ka jong ka suntur. Bom da mono ba ya rap ya u dan bayeng ke jong u ban ya rap ya u. Nama ong ko kerat ngam dan breu uban bo yang hakata ka pungsum. Wang dan nong yarap. Dan mana-mana. Dala de umla. Kapa mut hi. Uni ubreo. Dai ubreo nganong yapi. Ubadan haka jingko jero. Haka met ke jongo. Ngatrai daki snam yo klem sum. Namar umla balle ai dala de. Ngatrai kadon ke jing sma. Naka met ke jongo. Badamar balle dala de umla tang balle syabaru. Kabang mod kejing jabok ha kata ka jaka kabang ngapai ya kata ngasusin ayu ni ubreo namar bale hadu ka tau long dan mano ban ya rap ya u tang ka jingpang har ka jing jabok apa ka met ke jong u gadan har ka tin ke jong trai ka ong bu jisu utep bu long kunta bad bo jikli me kwa ban kia namar bale ubo ya ka ni ka jingli me kwa ban kia ka ai ka bakang ya ka jing pen kia ha ka jing em jong u ka jing pen kia ka bakang ha ka jing em ke jong u namar ma u udang dan ni ka jing bu not Bar kajing bo not kadai ba dan mano ba yarap yo. Nganong ipi habangi ngipang jaka bangin kmi ya kajing pen kia tang ngi kmi man ba dan mano ba pet yangi. Dan mano ba sumar yangi. Dan mano ba kmi yangi jaka bangin don ha kajing duai ngi bon sen ngi don ha kajing ut. Ngi la ban ut borok simet ngi la ban duai tak siminit ro. Namar balai. Ngi sngo bala ngi ut ngi yok kia harenga kwa ban ai man sim ha kane ka por pi ba pe badan hang ne ya pa ba fi don ha ka jing pang wan ut harenga kwa ban nong fi to dwai ha ka sam lai po ka kren gum ne ha bang ngala ka ang shau trai tu trai la pan kia yanga pi hab ka ang shau trai dei ka jing ut ka chong pi bala ban pan kia ka ang ong ka trai snai yanga ban pan kia yanga kumbole ubarti mayas ulak ang shau jisu Nama rutep habak ang usa yo ya ka jing pek ka khamat ka jongo.
But hang ni une ubre nganong pi ubu not ba umdan manum no bayarap. Ngam tep hagan ga jaka pi bapet. De pi badon hang ni pi yok pi don ke jing bu not na ha ga jing em jong pi. Tang tang don ke jing bu not ya i mei pa la jong. Pa kini ki kham ai ke ba tam yang ni. Ngi don ke jing bu not yo kurem ne ya ka kurem jong ni. Ngi don ni ke jing bu not ya ki khon. Ngi don ni ke jing bu not nganong ya pi ya ki marjan ki marpa ne ki henmen ki para yo ngi don ki jing bu not ba kita ki jing bu not nganong pi ki khang yang ni. Nak jing pun kia. Namar belai. Jaka bagi ni ro yo try. Ngi kala long man kinong thanom yo try. Pine ken mau ki khon Israel. Namar nganong ye fi. Ka jing benut nganong ye fi ka jongki namar ka jing mi. Jongki na pori Egypt. Dai kata habaki dan sha ka ri klau. Ki ken mau bet ya ka ri Egypt. Namar ki dang sa not. Ka Bible ka batai. Kong ki sa not wadi kita ki piat ki run sun jong Egypt. Namar balai ki don baik ya kata ke cingkwa ke jong kinganong fi ublay ban pelat ya ki kon Israel na ke ti ke jong uparo kalong ke basuk bahai ublay badai nama kata wa si potli ki klam uparo uhaban pelat no ya ki Israel na ke ri Egypt ken lada utep lada nga pelat ya kini meno ban trai hari uhaban pelat no bar kata ke ke basuk ya ublay hari ke ba ya ublay ke dai kemne ke dai ban penmi no ya ki Egypt na ke cingmut cing perkhat jong ki kon Israel. Namar ki kon Israel ki lami na ki Egypt ke klam syam lami na ki kon Israel. Ke klam syam lami, bar barok ki tu ki bami na keri Egypt. Ki klam syam la poi syakeri cingkular ka daw bale namar ke Egypt ka parsyam lami na ki. Pabon sen kalong kumjuro yang ngi ngila kalong ki bangai ngila IT la de so try tang ne ngila banong ngila long Kristan han ra yok ka pop ka pan mi na ngi na. U Jesu la pan em yang ngi na ka pop ken. Han ra yok ka pop ka pan mi na ngi na. Namar balai nganong ye fi bun sen ngilong kum ta une ubre udon ha ka yeng jo ka jing snai harai ma u nganong ye fi u kham don ka jing snai ya kita ki breu barong ubu not man ya kita ki breu barong da menu bayarap yang ha nganong ye fi utrai kwa yang ha ba dia pi bangin syania ha ki breu utrai kwa bangin syania ha u dei nama kata tin jong trai ko na kitab Jeremiah suk tau breu syania ha utrai harai bun sen ngi syania nganong ye fi syaki breu ka tin ke jong trai ko ong susuru kham tam ha kitab Jeremiah nong ka bakhat nyeu hi ko ong ka download jengi ka syukor ha ka download ka don yu ka don ka ni ka jing sngo but kan ma ba ka ni ka jing sngo jongi barabor ka syukor ken ba ka ai ka syukor yo ni breu bo thia ha ka ni ka baranda ha bates da ka dei ka ni ka jing syukor ba u sngo ba umdan mano ba sen ai yo umdan mano ba yarap yo but dei ka ni ka jing syukor ka ba palong yu hadu lai po prasnem bo un thia ha ka ni ka jing pangken umla ban le ai ru em dala de ken pat jula ban le jadu bo yo ya ni ka jing pang ula su thia ba nganong vi ka du Jesu wan yang ru khmat jong umla ban le ai bat u thia ba du Jesu ang me kwa ban khia ngas ngau ha ka ni ka por ka chu ka jing kliu trai bu yang ba dia pi me kwa ban khia pi kwa ban khia namar le u boy ka ni ka jing kli namau trai u nga kwa ban pen khia ai pi ba le u trai u me kwa ban khia ba le su pen khia ba u su ta ban pen khia ba u hari u da bo yang ka ni ka jing kli ka daw ka de namar ka don ka jing ngau ha u ka jing ngau jong ka jing bu not ka jing ngau ba umdan menu ba yang ba du ngadong fi ka ni ka de ki ka jing syukor ba ha ka jing em jong ba jong piro bo baman wong ya ka ta yang ba dia piro pai umdan menu ba yang kumba usukor ya walai jaro bo walai jau sngo bo umdan jom weru no itu lupa light no mangau ong ya ubelai fi na puli ha ka kitab wis im no bakat kendai nomor walai ja ka jing sngo jong ka syukor halu kata-kata ken bo sngo bom dan menu syo But uni ubri uru usngo ba omdan mana syo. Dai nama kata Jesu wang me kwa ban kia. Baru Jesu wan mani syam ya u. Bani kendo ya u namar utep ba ma u umla ban wan mani kendo ya u namar udon ha ka jing thia. Ngah kwa ban ong ye fi ha ka ni ka por. Ka ni ka kubor ka wan ha pi. Pa pi yo sngo ha ka ni ka por ka daw ka dai. Yo pi kam la ban le chau trai. Anu trai wan ha pi lamba ka ni ka kubor. Baru bu ka ni ka jing kli pi kwa ban kia. Ngam tep ka jing pen kia. Kabakan zaman sim na kajing penkia bakan jadok hanu try udah ni kabor un penkia kaman sim ba de gadok ngatarai ha kani kapor ka menta pi ba pet ni pi badon ha ni ka chaka yo pi fi ong ya la de ken tang ngadon kajing put not ne ngadon ya kani kajing pang ne ngadon ya kani kajing sa not ha ka yeng ka sem jonga yo fi don ke ha kani kapor nga kwa banong yo fi berat no ya kita barok so try ka tin ka jong try ka ong ha bu ya kani kajing kli halor jong ni breu Uni ubreu ka tin ka jong try ka ong ba.
ula wanra ya ke jing batai ke jong bom don mono hada jisu ong hau to yeng ra ele ke jing thia to ya jro une ubatai ya ke jing e la jong une ubatai ya ke jing jar la jong une ubre ubala thia ba yang ta pajura ela ke jing thia nengala banong ifi haka to ko por ba ong ga bedding mo ki sipai ki haban te e ga bedding ga don be kata jong baru jisu ong to rano ya kata ka jaka thia ka jong me nak ne ka jaka uang try baru uang kom no uang tangkat tangga sngot tenat hang ne bu try ukran ya ne baru uang tu yeng ra le ke ching thia tu ya ro uni ubreu pat ju ya baru jisu uang yeng ra ching thia bat ya uang ya nganong ye phi bon sen yo ngim pat ju yeng hakik jat la jong dei ka tau Paul Haka testament thamai bun sen uang to yet yala dia. To yet la pi don na am. Haka jingai. What apa pishim ya ka jing khoi trai uang to yet yala dia. What yet itu parang marjan. Belai uang kata namar bun sen yo ngimpat ju yeng haka kecap la jong. Bun sen ngi kenok nganong ye pi yaki wei. Fina ken mau ba. Haka por bala pensoi ya kebreu. Haka por bu adam mu hap haka pop. Hanta bu trai ukli jikli. U adam mu kenok ya kebreu kenok ibsany. But ki don be ya men sim ya ban kenop namar ngi barok ngi lawan nang adam kata ka juk men sim ka don hangi bang ke ka bajia ha ka jing em jongi ngim don ya ka jing ba kli namar ka daw ka jongi ngi kenok ya kata shakiwei ka ba suktam ban kenok ka dei namar jong ita kumba uni ubre udon ya ka ban kenok wa ngaji sanga de ban yok khia hare ka namar bang ngam yok khia ka daw ka dei namar bom dan bayarap ya nga Pursin ngilong kum ta ta. Haka jing im jongi. Ngila day banyo ya ka jing kerku. Ngila day banyo ka jing penkia. Ngila day banyo ka jing pelat harangi ai daw. Teng teng adong ifi ngi ai daw haban jeseng. Ong balai phim la ban wan ka jeseng. Namar ikon. Namar kakam. Namar ulok. Bat kum ta ter ngi ai ka daw. Ngi don be ka daw ya ka ban keno ya kiwei. Hara yok ka day ka daw mangi hine ngi kham jaitu. Belai film pulih Bible ngami yok por taman pen kre ki kon ki ti kum ta ter ngi ai daw shaki nganong ye phi belai kata de jing long jongi nama kata ngi yo nok patemen jongi wa adam gen ban keno shaki wei ban ngi sutanat ya ka bangin keno shaki wei om mangin ong ngala bakla dei nama kata kaktin ke jong trai ka ong bau belai ong yu David ulom ka donot jonga fite belai yu u David Haba pi pulih sepang jong upriang ya ka jing bakla la jong. Wang ngala le pop ablay. Wat sim no an rayo men sim bakhoit nanga. Namar utep wang ada men sim bakhoit dan syo hu long ay ruem. Wang ngala le pop map ya nga. La da mela kwai ka jing knia ngala ai wang. Hare nga tep mem kwai ka jing knia me kwai ka donut ka balwet ba parat. Dei nama ka tau blay wang. David ulam ka donut jonga. Namar ukloy banong. Mdai ki we bakla nga bakla manga bon sen ngan ong ye pi ngem la ban priang ya ka jing duna jong la de ngi kloy ban keno shaki wei but une u breu na ka e ba pendo ye u na ka jing pen khia ka daw ka ba dei nung kong bo keno ki wei wap khmi na ki wei u bo not ki wei but u keno ye ki wei hada u jisu wang me to yeng to ra ji thia ba to ya namar me la keno mentanganum ailat me men keno ngakwa ba me men ra la ka jing thia ba me men ya baru neu breu habo yo sngo ya kata ka bible kong te kumne ru utau breu ula khia bat ula ra la ka jing thia bat ula ya te kala long ka sabatan ha ta singi neu breu habo yo sngo ya kata utau breu ula yo khia ka mon uyo bo uyo ya ka jing pen khia han kata ka singi ka singi sabatan bat kamya dei ba ka singi jong ka jing pen khia Kiwi singi la man yok khia bale yok khia ka singi sabatan ka jingmot jong ka singi sabatan ka singi shong thai ana fi da fidon ha ka jing pang finum dan ne ka jing shong thai de fidon ha padeng ka jing e finum dan ne ka jing shong thai dei na ma ka tau jisu angan ai me ka jing ja thai baru pen khia yo amen ule yu ura pen khia yo but nganong ye fi ura pen khia ha ka ta ka singi na ma ka ta ka de ka singi ka jong trai one baru pen kia yu baru ong yu ra ya ke jing thia ken bat to ya nganong ye pi ngi ken mau ba la da ngi su thu ye ka tin ka jong trai
utrai ukwa yang ni bangin ra ya kaktin jong bangin yat da kaktin ke jong amen but wong you ne brio to ra ba to yat wong ne brio la ra ba la yat kanong ifi hanre ke dai pat ka singi kanong ifi ha ka ba kenja do ka dai ka singi ka ba bakla kita ki reuniam ha ba ki yo i bo ne brio ura e ke jing thia nganong ifi kat ba udang pang em dan menu ba ken tho yo hari marsin yok kia kawan ke jing kan thok kading kadai ke ike anong yafi haga jing im ke basisha bakat ba ngidang ya baga perthai unum dan menu bawan kli yang ni dan menu man keren yang ni ne ban kan thok yang ni hari si sen pa pisha kriyo trai ha si sen pa pira ya ka lungkor ke bu trai u ai japi ke jing kan thok kawan pet yu new brio kawan ke jing kan thok bakata ka ong balai mera yang ni ke jing thia hagani kesengi sabaton. Kong kumde namar kata ki jiu kile ong hauta ubala yok kia kalong ka sabaton ka bamde yame banra ela ka jingtia. La ong hangi hagata kesengi. Ba kamde yame banra ka jingtia. Ngono viswa jong kane kat ba udang tia lei. Hanre hang ne la kang ya banra ya kata ka jingtia. La kang ya uang ba nai ra yang ni ke jing thia kita ki brio ki bam don ni ke jing so sin e ya hari menta ki kan thok anong fi kan mau ba wat ngap ke e ba ki brio ki kren ya pi shakri shirham yo try nama kini ki brio kim tep ya ke e ka ba pi la sham gen hari ya ka ban kan thok kin don kalong kum churo hang ni nama kini ki brio anong fi ki don ke shintori ka ba kin kren yo ni brio ki ba le me ra ke ni ke jing thia mem tep menta ka si ke de ngam tep ha ka ka pore ba pi shakri yo try yo don ba pe yang le ka ha ba pi shakri yo try pi le ye nam tau try pi sha kan thok ba tangga we ngak apa nai man sem wat sangap le ya ke e ka ba ka tin ke jong try ka tin ke jong play ka ong bu new brio ha ba ki keliru ya u te ula ye tho aki uta wala pen khia ya nga ula ong ke nga tu ra ya la ka jing thia tu ya ro wang hang ne uta wala pen khia ya nga u ma u ong ya nga man ra ya ka jing thia ha to nga dei man sangap ya pi ne ya u ya kwa ba nong ye pi dei ka ta upol uang haga stage kinong Galatia uang ba ladang-ladang po ya ki brio ngam dei shakri jong blai namar usuto udai utrai ublai bala penem ya hana kini ki brio ki warra da ka weipat ka jika dei nama ta fi da pule haga stage kinong Galatia uang ba api Galatia ki babet namar kini kinong Galatia kelas dang ban srap ya ke ba ki brio ki kren ki klet ya ka jinga yai ka jong blai ba de ka jing penem ka jong blai kalong kum juru yang apa dia pi ba bon sen ngilong kum ta tentang iklet no ya ke ai ka ba utrai la le ka jingim jongi ngi kan mau man ne ngi pen sngow ya la de ya ke ai ba ki brio man ki ong bar kata ka jing pen sngow ngan ong ya pi ka jap no pat ka jing man sim ka jongi bat balai namar ba ka pen susi ya pi namar kelas tang man snap no ya ki brio ka tin ka jong trai ka ong hang ne bo neu brio ong uta bala pen khia ya nga ong nga man ra ong fi ke ai ka bu trai ong ya pi ban ra ya kata ba tin ke jong trai kong te ki lai kli yo wei tau breu bala ong ya me to ra ya la ke jing thia ba to ya dro han ne kawan gini ke jing kli begini ke breu ki kli meno ba ong ya me da ka bor ayu da ki ikhtiar ayu ba mera ya kini ke jing thia meno ba phai me ban ra baru new breu ong gum ne hare uta u bala yok khia shem la itho u e ulong na ba u jisu ulala kirya no na upaj ba uba ha kata ka jaka Uniu breu, uang nga mitu yo. Uang ingat tora nga ngara nga kampoi ben keli. Nga ya tu ye jing jong lojong, jing jong aru klam sengap, usyo nga ra jing tia bato yat, parhadir mangala yat ula jano. Nga ngam tep uniu dei mano. Hari uang nga ra ya jing tia. Super khat ma pi. Jing sia lara tu adi ben bu tang palami nang tu na po beranda jong ka Bethesda ade ben bo no nganong ye pi saka weipat ke jakaya kita hari urabet nomor uji suwaki ura uni urabet dei nama kata barok ki pet yo beli ni udang kamera ye ke jing tia bat se e ulet ni breu gini pet hang ni ke por ke bible ke ong ula kerya na upet ba ubah ha kata ke jaka ha dekot ke bakala ha dekot bakat saw hadien kata uji su ula shem yo ha ke temple ura ya kata ke jing tia se e ulet sha ke temple ki breu sha jong ne ki balai sha ke temple bon sen kira e ke jing kinia haba kira ya ke jing kinia raune ura man ya ke jing tia dei nama kata kanong pi ke besmo pala ba ngapuli ya ngene ke dei ba paro haba kilai ke temple kira da ke jing kinia raune compare
ura man dengan jing tiap. About ubrio baro ubalik sa temple udan tangan ni gaway ya ka banlet ya ban pan crowd ya utrai. Banlet ban pan crowd ya to blay. Uba mani ken. Uni ubrio nganong yapi. Lai po prasnem upat julek sa temple. But na marba ulek sa temple usyam ya Jesus. Nganong fi fila banyo ya jing pen kia. Halala fi kwa ban san pat pi habandan ha ka jing sakri. Kajing pen kia, filet yaki jaseng yalap, haki jaseng ayu, fiok kajing pen kia, ada fi kuaban san. Peno fi piabra kata kajing pen kia, syakita kijing syakri kan. Bapila ban san pat au trai. Ngadong ifi uji so bola pen kia yu, u klamong ye yu, u syuong torai kajing tia batu yat. But uneu bre ular rai kajing tia, but ular let kat harai suto so syai ban let, harai suto tangawai. Ngan let syak temple, nama lai po pras nem ngaklam sama let. Nama finda pulih ngadong yafi. Uni ubri udah nih kecing pang yap siliang umpat juyang. Layo sengau ya keburam kejong boleh. Ukwa banlet yang tabat urai kecing tiang. Ngat baru kibri apa temple kipet sayo. Kadau boleh. Kiang uni cakap benon rai kilang berat. Cakap benon rai nganong ya pi ya kata kecing kini uni ubri wan rai mana kecing tiang. Boleh urai kecing tiang. Kecing tiang kapeni. Ya ke ke bau trai ulah le kecing em jongo. Nganong fi ke ke bapi long mentah. Kadai ke ke bu try la le pi. But ukwa but pensoto ya ki brio baro ki bape ju ngatara ki nong bele me rai ke jing tia trai nong lai po pras nam ke jing tia kala bat yanga kani ke jing tia menta ka long man ke jing pla jonga bu try uklam sha yanga bangan tia sa harengan pla bangala tia hare menta ngala ya ken ka ba shi ong hek tien pareng mo ke ka ba ulayat lang ba ka along mes ka jing em ka jing ulai pu prasnem menta upat kelaya kata ka mes ka jing balong ka message balong ka jing pla ba ki wei ki ni oma kwa ba nong pi ba pet ba dan hang ne bu trai kwa ba nong ni pi ban kelaya ka jing em jong pi ke ba pi ya lang ba ai kan long no ka jing pla ya pi bo nong bu trai ula sei ya pi nang ta ken ula sei ya pi nang ta ken. Dari nama kata man bangi yalap syapang u Joseph na bangi yo jikai Joseph ngim juklet ya kata tleo ya kabala berat yu Joseph nama kata tleo kabala perkhat bau Joseph undan sa hapot tleo hari kata tleo ka kalalong man ka mau jam yu ba unlong unong sansyar ha ka Egypt ngano fi kani ke jingthia bu thia sa lai pu plus dem menta kani ke jingthia kalong ke jing pla ba kata ke jing pla kalong ke jing wet pat ya ki runiam hari mo sngoi ya kata ngakwa ba nong ye pi haba pila shem yo try haba ki breu ki kanto ye pi nganong pi wadum sngoi ye nam ta jong ki shu dwai nam ta jong ki kiru kin mat ye ke ka ba pi yo mat kap tin ke jong try ka ong hang ne ba uni breu haba u ye kendo pat yo try jisu ha ka temple ju perkat ada lek chieng udum tip mun bala pen kia namar budai sa temple nganong pi haba pi yo try pi dan kamru ya ka jing besar ken nakak tian Baka Bible ka batay hang ni bu ni ubreu nganong ye ha ka temple Jisu ong yu habula shem ya ha ka temple but ula ong ha kmi lapan kia ya me what let pop shu yo kan jia ha me ka ru ka ba kam sniu nganong ye Jisu u shem but uni ubreu ha ka sin ka ba but ai ya kan ni ka tien but ong what let pop shu ba ka ding pen mi yang ka jingkeli Kamar kini ke jingpang, kawan hau ni beriu, nama mereka pop na. Nama Jisu wang, wan le pop show, ya kawan Jiasu kaba, snew. Mana fi teng ke kaba Jia hajing im jongi, ya kade ke Jia nama bangi dana ka pop na. Kak tin ke jong try ka ang ka bainong jong ka pop kade ke jing yap. Ya ka pop ke sensyar na ha ke jing im jongi. Oh, Jesus sen ayo ni brio. Upen kia yo, hana udah seneng yo. Badu ong, wat lep pop show. Yo kawan tia ke bakam snew. Ke bakam snew. Kwa ban ai mensim ya pi hanga ni kapor. Yo try lak ta ya pi. Lapan kelai ya pi. Wat lep pop show. Wat pai biang, sya kata ka pop ken. Namar kalong ka ba mabha, habang ni pai biang sya kata ka pop. Namar kawan ra ke ba kam sniu bat ka ba sniu tambo breu hisham kadai ka dujok kain namar kata ka dujok kalong syaki bam cekut kum ka beneng kalong syaki bam cekut
Kedujok ru kalong syaki bam jukot. Lada beriu dan sabeneng dah ke jingkemen bat utrai syaki bam jukot. Lada beriu dan sadujok. Nanong ye fi ha ke jing kortet bat ke jing dait biniat saduki bam jukot. Yodan ha kan ke jaka nanong ye fi. Pi sengo beli ke yeng jonga kami omat jinggurku. Yo ka daw ka dai. Kadon ka pop ne ha ke yeng. Pi sya ya ka pop ha ke yeng jong pi bakan sansar. Lada haka yeng ke jongi kadon ka eke ka basni wana fi ka jigur ku ka namla banwan. Lada haka mat jongi kadon ka pop ka nong ye fi ka jing pen kia ka namla banwan. Badu jisu ong yu ne brio. Medon ye ka jing bu not. Dei ka tanga ong ye me to yeng ra la ka jong jing tia ba to ya. Balai namar men laj na ka jing bu not. Wan bu not chu ya ki brio ki bala pen mong ye me ki ba ki la kan tat ye me ki ba ki bala e no ye me. Hanai no menta wat show hakata ka pop ya kawan jia ye bas ni one of i kane ka de ke ka ma bhang anong ye fi ka jingbu not ye ki breu ne ka jingba map ye ki breu ka long thik ung ta ka jingbam pong anong ye fi ka ba bam ka la yang ngi man bat uni breu dan ye ka ta bar ka tin ka jong trai ka ong ba trai ong ye uni breu wan le pop show mun na ka jing per khat ka jome na ka jing snow ka jome wan bu not ino yo no na ma lai pu prasna bo thia jing thia anong ye fi ka trai ka pop yu la ban le tak ada ke jong umla ban le ka no ka pop hari ule pop da ka jing perkat ba da ka jing ngau ke jong lang ba bu nu nganong fi yo don ba pe ka ne ka jaka fi long kum tana de ma tau jisu wang am tong bo breu ha bo don ke jing de ba ka breu hari wang da pe tang da ka jing kwa ula klem ka ba mot ka pop ka jing perkat ngaju perkat ka ne ka we ada gi poi shabren da blai u bisha ngi kat kum ka jing perkat jong ngi thai manu wala ban yeng hakmat jong blai makanya kecing perkat jongi teng-teng anong ifi. Wat ladang kamet jongi kedon hayeng mani. Tentang kecing perkat jongi kamdan hayeng mani. Nama ka Bible ka Quran ya kata ngene pet hakane ka por. Ka om kum ne ka stiu Jacob nong beneng kong dekat bakat san. Anda kum ta kata kecing kwa brai haba kalapun ka kaya ka pop berkata ka pop haba kalasan ka kaya ka jingyap kan. Hang ne ka batai bukum no ubreu upun nganong ifi. Ya kecing kwa brai. Berkata kecing kwa brai haba upun kan. Kaya ka pop te kata ka pop haba kala san ka kaya ka jingyap kain ka bumut ka don ka jingpun hai ka jingmut jing perkat jong breu u breu mdei ka ba usu le sedet ya ke namar kala don lupa ya ka jingpun de kata ong kala ka bumut kala ya ka jing perkat jong pi u jisu ong yo new breu ong kala no ka jing perkat jong me wanam perkat su kum ta yo ka wan shu ka jing he ka ba krau na ka jing sneu ya me ba me de imsa ha ka ne ka pop ngakwa ban ong ipi hang ne ka por yo ngi don kum kata ha ka jing sngo ga jong ni ha ka jing perkhat jong ni ai ka ne ka singin kala no banong try nganum perkhat su kum ne nganum mut su kum ne try ngan pen bet ya la de ngan perkhat kum ma me kwa nga men perkhat yo ya ka jing em jong ha yo ya ka jing em jong ha namar kum ba batai ha ka ne ka jaka rang ong ipi kum ne par bas dang bu ni ubre udan ne ka ne jing pang yap siliang ala banong ba ngalap no fiak ni ka pon menta breu bun sim ni kendup pang yap siliang fina fio stroke ba ka stroke fio namar BP bar ka BP ka ta ba direct sa ka khle di bun sim ni ka ta ba breu ba pang BP fio pi bun sim perkhat si yong man cek ki bu ya ka ta jing kli bat ngalap no fi uni breu bun pra jing perkhat ta sarai ka jing perkhat ka jong ka bamdai sudah pi perkhat ba ta ni balai yang akum ni balai kum ta hanan ka kwa banai man sim ya pi kum ba ka sam ka ong nganum yap ngan em ai ngir nginang ban ong kata nganum yap nganem ban perkat ya ka jingem ban ya ka jingyap ne ban perkat ya ka babha ban ya ka basneu uni ubre udan hakum ngene ka jingtia ka daw de ngene baru jisu wa to yeng wadum tiasa hakane ka jing perkat to yeng ra no bat pan kalai ka jing perkat jame bat plai ya kata bat pitep ura ulai sa ka temple namang ngitip ya kani gawe ha temple don ka ktien ngano fikat ba pidang yo sngo ya ka ktien kata ka ktien kanang pun khut ya ka jingem ka jong pi dai nama kata ude u yeshem bat utrai ngano ngi fi u shem ya ka jing isen ai ngano fi u perkat la ngarung ha kani ka pungsum apa Bethesda ngan yo jing pen khia han utrai u ngan ai me ka jing pen khia ka ba janai ba kata ka jing pen khia ka sedang kena ka jing mot jing perkat ni na po ka jong me bahkan pau syabar kasdang napok ka jang u bo undon ya ka bor ban ra ya ka jing tia trai lo chu perkhat be lanongan lait nang le ka jing tia ladang lala tang ban syong umpat poi perkhat bo la ban ya uji su kran wang mela ban men ya
dang men ya men ra sundan lai po prasna ngam tip ka ban ka long kumno ngam tip ka long kumno ka met ka jong o ka crow kumno hare ko trai ai biang ka bor ha pak si ing ke jong o kwa ban ha ka ne ka po ban kran fi yo ka don ka vision ke jong pi ne fi don ka jing khot nong ble hare man ta ka la ka jap lut ngastunat man pulin ka tin ka jong trai sapang u kalep ken habul ada prapusan senam uang ngadang klan kumba ngadang long sau pusan senam man shwa namar bele uklam ai ban kejap ya kata kan ngakwa ban ai man sem ya piro wanam ai ke ban kejap no ya jing perkhat jong fi pen khot ya kata lamba ka tin ke jong trai ba pin sung thu ba ka tin ke jong trai ka ai bor ya pi bat ka ong ya pi wat le pop show wat perkhat show ka bam dei perkhat ya ka ba dei wanam wong ba ki breu ki kan tat ya nga han re wong trai yang ma pi nam ta ki breu kan wang yeng ba pi de kata wang trai yeng ba tora ubat usakren ben ha ba yeng ba ura hare ulek bet saka temple ura la ka jing thia kan ma utrai kwa ya ka jing ai ukwa sha ya ka jing em ke jong pi ukwa sha ya pi ken ba une ulek ba ba ulek ha kata ka jaka trai ong ye wat le pop show ba ngala ban ong ye pi ai ba ka wei ka jing seng ka wei ka jing shakri kan ni ka sin kan non kan ni ka jing alap ken tin ka jong trai hang ni kong bu jisu ya la bodong ban u hikai hang ni bodong wat le pop show bat ngaong ye fi kre di sngi nganong ye fi pa bon nangi ngi mi lap show chapang ka pop niong u trai u e ye pi nong pop hale kan mau u si ya ka pop ka biang kata ka jing la bu e ki nong pop hale ngi ha ban pentip ban bana bu blai pa u si ya ka pop ken ta dei na ma kata wang wat le pop show nama umisi ya breu uisi ya kata pop badu kwa ban klong long ya kata pop bar sisen bola klong uang wanam ai lat biang kata pop kan rung api bad wan le shoot ya kata pop bad uniu breu uyo ke jika nga ai ngo you try fi te haki we ki bentang anong ye fi utrai uang ke jinge jong pha la pan khia ki we ki benta uang kum ta uang khelet pani si ki ling do harai hang ne utrai anong fi om tang bo pan khia yo ne breu harai u ai san dan ye u ke ni ka kentien bad ke jing maham ye u ban ong ye u wan le pop show yo don hang ni ka jaka ba pet ba pi don hang ni yo don ka no ka jing bu no ne ka don ka pop a ka jing em jong pi trai u hang ni ka singi wan le pop show ko kon wan le pop show na ka jing perkhat ka jong pi wan le pop show na ka jing le ka jong pi wan le pop show na mar ka pop ka lam ya pi ka jaka ka ba e ken ki jing jing jar ki ba e ken por trai u wan le show e ka ta u ju trai u ba pen khia ba ju trai u ba ong wan le pop show ngi so kemen ha bangi pulih hang ne putrai upen kya ong yu yeng bat torai ke jing tia bat to yat kelab la syang kata kelab biang hari belai ke don ke jing keren kam syak man hang ne namar belai bertrai ong wan le pop syuk dan don syuk jing keren wong namar bau pau trai ngarung anang e trai wong banga kwa banong fi kan di kapor yang apa dia piru namaru trai udang trai ya ke jing em jongi ai ngirungin trai nam tau trai ke ngin trai nam tau trai ngin nam syam la sange hang ni banong trai mela penem yang ngan mai lat atrai ya ka pop ken dei nama tak tin jong trai kong to trai dep no ya ka jing penem ka ba pi pi yo ken nama kan ni ka jing penem manong fi dei ka ba kum ni ngi haban trai dep ngi perkhat hoi ka jing penem ngi yo ei hare ban yai ne ha ka jing penem ngi haban trai dep ngi haban san ngi haban long klan ya la de hau trai bangin mai lat ba ka pop kan wan rung biang nama ka pop ka wan tet si tet ka panibang si panibang wan mai lat syo nama fitep beliau jisu ong ni dengan penkot uang ni wan le pop show nama uni ubreu hapor bo ye kendo yu tra ye kran namu no bayarap u jisu tep la ulet pai ni si yang menta uno pet pisia pila ino yang amarwe am hang tu ngathia marwe pet menta pat ngala khia pm khaman ngan sa pet ala pang ma pi ngarong anom wan pi ngathai ulai berngam e kata jisu lai kai me walai berngam pat bu not show wala pop show yo don ha kan ni ka jaka pidang mut dengan le keren met ngot dengan keren met ke trai wang ko kong sange no nai keren namar bale ma pi pila yo ya ka jing pedem utrai un ku yang ni lamba kan ni ka tien kan yo don ha kan ni ka jaka fi su thu ba ka pop kadang san sha ha ka jing em jong pi pim la ban lai na ka pop u ji su don ya ban palat ya pi na ka pop kan ngin lech ha kan ni ka por ha ki jing tuai yo don ha kan ni ka jaka pi ba pe ba don ni ka jaka pi song thu ba nong ngadon kami jisu ha ka jing em jonga ngasu thu ba piong ngasu thu trai ngadang don ni ka jing pun hot ngam la ban le kum ta trai mai pi ka bor ha ka ni ka si ba pila ban ma pinum dan chu ka jing bu not ne pinum le chu ban bar ten ru ba ba trai ong wan le pop chu ha ka ni ka si ai ba pi ni kan do yo trai ken ba kum rung ye kan do yo trai ka ni ka po man ta ka de lam ba ki jing dwai ba ni ne dwai ha ka ni ka por
ada fi su thu fi ngadon kam yu jisu ka jingem jonga ngampat syam la IT la ka jong ka jingem yo fi la jupet yang ni ka programan ka por ada fi paju IT ai ka ni ka singi kan long no ka jing IT ha ka jingem ka jong bi fi ngan kapat au trai keng ngene lai lang ha ka ni ka por jing da fi la ban pen bot ni ka jing doi ong trai jisu ngawan ha ka ni ka por ban pan map na me ya ka pop jonga trai pen khut ya ka jing perkhat jonga tho ya ka teng jonga trai ha kitab jonga jingem pen kelai yang trai ai bor yang lang ba ka tin ka jong me bat lang ba jing pen sat bor jong men sem ba khoi jong me banganum le pop show trai nga kular bangan pet na ka pop bat ngan ri hame hagar teng jisu ngadwai amen trai kur khu ya pi